Ya ro try ki para banyak bagi dia viewers. Mentang ni ka jing video ka compare kalong makan jubab ki jing keli jeng fi ki ba piju text ha kini ki comments. But nang yai text ki comments nang yai bu ini ki jing keli ngan saai ki jing jubab. But kan syua ba kata aku ban pentip ya fi bangi dan ka yeng jing duai ha jayau lan sunalin bat ni play ha ka sngi satjan bat ha ka sngi ublai. Tinggilah ai ki number tu lah pi kuak ban wan ski yang jing duai pila ban call ngi ban contact ngi bangi hagi yang jing duai ngi jupen duai ki bepang ki basitam bai gitu ki basyate ki bor jingdom ki badan ya ki jing ha jing mat perkhat ha jing khia ka men sim nak ta dan ki briu ki ba dan ya kendu jing namar bi ki syate syakum ha ka pop kom ka jing syapting namar ka jing syapting ka de ka pop nak ta de dan ki ba syate syakum haki jingdi penbuat kilong kinong kinu jingdi penbuat nang ta da haki jing syate syakum haki jinglim basni ban pek gi film jakhlia ban em aurea ban em klim papila kwa ban kala ka mot no andrel tu sultan penle pi wan ngin yarap pi ban pen plapop kat kum ka bible bagi sapen be ya ki mensim baman hang ta pinio ya ka jinglat lut bagi da yalap sundan ya ka gospel to mentang ka jingkeli ka mamta ka baningkong kadai bun bagi jibril ki jingkeli yang hatu haga sri pentakas kitu lai hajarut ki mensim hatu lapan baptis let se yaki hatu petrus ula se ban pen baptis hadu lai hajarut ki briu haga shisngi haga wa jordan la se tong ini apa ka jingkeli jangan ka jubab jangan kalong kap nak kat kum nak tin jang blai bat kalong kabala ban pen baptis lai hajar ngot haga shisngi ho kalong kabala ndrei ngani thu fi bau petrus u khlamle marwai phina puli bahai ka bible tong ini puli dan kat nungot kitu ki balayo pen baptis yang mensim bakhut haka sngi pentecost tong ini pat kam ki apostol kalong ka banding kong pat kat khat kaba khatsan tong ini pat kat khat kaba khatsan ha kita kiski ti haba petrus ulayang hapadan ki senran ulaong ti ka jingelang ki briu kalalong jin shispa arthau pat ko para kala dai ban pendap ya kata jingtho ya ka bau mensim khu lakran mensyua da ka shintor u david syapang judas u balong dong ilam ya kita ki belakiam ya ujisu pi naba kalong kat noh ni shispa arthau ngot khat ka ba kalnang ka ba ar ka omne ti andala poi ka sni pentegas ki baro kila dan lang hakawai ka jaka te kendet lawan ka jing sawan abnang kum gal air bala be kerthat bala pendap ya ka yeng baro kawai hakaba kila syong bala pau ki thlit ki ba pat penat kum ka ding te kala syong ha wei pa wei naki bala pendap iki baro da mensim bakut ba kila sedang man kran da ki wei pat ki thlit kat kum ba mensim la aibor yaki ban kran kani kamut la penbaptis baro do mensim khut ya kitu ki shispa ar phongot ndai tangi ki senran khat arngot ya ki shispa ar phongot asai to ban suk mentaki dan shispa ar phongot ndai tang petrus to ngin ya pet menta hatu la penbaptis sisan ya kita ki lai hajarut ngan syemi fina khatin jong belai ngan saai ya ka mat sni ya ka jingkan kum no ban khan to kat ka balai anadu kat ka bakat sa uji skres u yalam ha owe u petrus no u petrus wa yalam ha si pentukas hadin bekila yo pediang yu mensim khut u petrus layang ulayalap ti ha kat ka bak lai pra wong humni wong ti u petrus lai thu ki to fin kala ka bomot bat an pen baptis fi wei po wei ha ka kertang uji skres ya ka ban yo ma ki pop bat pin yo diang ya ka jing ay mensim khut no ula ong ba ngi dei ban kala ka bomot bagi beri dei ban kala ka mot bat baptis ki wei puai ha kertang jong Jesus Christ ban yo ma pi pop bat ban yo pediang ya ka jing ayu mensim khu ti ka balai pukundai ka itu umni ong namar ka jing kular kalong ya pi bat ya ki khun jong pi bat ya baro ki basha jingai kat ki bau trai u bau blai jong i un khat ha u da ki shibun ki wei pat ki ktin ula pen i bau la kentu ki u da ong to pen em yal di na ka ni ka patang ban rio bakan riang sau puai ka onggono namar kata ya kita ki bala pediang ya ka tien jong u lapen baptis kum ta lapen ya so ha kata kasngi syaka balang
kumbal lai hajar ke mensim taka Bible hige tu babaro lai hajar ni ki balak pediang yang kata ketin lapan baptis seki to kumnu khala ban long kap ni hak ban ngat ba Bible ba kaong hi ke Bible tem de ba ong manga baro kini ki lai hajar lapan baptis menta ka jingkeli ki baki brio ki bu man ban biang ki ong kumnu Petrus marwai umpan baptis ya ki lai hajar para bangat Petrus marwai uklampan baptis ki dan shispa arpaungut hakani ka kibala pediang yang mensim khut bat to mentaki dan lai hajar le mapi ka jingkan lai hajar divide dau shispa arpaungut kat not pio kibriu mendai arpsangut lai hajar divide dau shispa arpau pio arpsangut timut kini barok shispa arpaungut lagi dan shispa arpaungut marwai ubriu kabriu kipen baptis kat no arpusan ngut te kamlong kabala se sisngi we ubriun pen baptis arpusan ngut kadang long kabala wat sispa ngut dang la arspa ngut we ubriu dang la barok sisngi da khan aduk mestap aduk namit re arpusan ngut we ubriu kalong kabasuk palat ban pen baptis te wat try batang u Petrus pen baptis wat uji sukres rupin dapat gospel yu anas long basau ulet ban yalap ya gospel wa upha iki digi senran jong un pen baptis tang ba un regi senran jong uru ki pen baptis nak kata kadau namar ba menta ngi slotu bakla pi1 pim sim nak tin jong blai menta pi sutu bakla ya ka culture jong ka biblical culture pi mot betang pi slotu bakla namar pi let jing sang ai pi nang mot bet dai tang pastor ban pen baptis hang no ka Bible ka thok menta ka Bible ka krensyai ka gospel Matius kal nang ba arpu pra ngin pulian mo kat khat ka batok an pulian dat gospel Matius nang ba arpu pra kat khat ka bakhat pra do apa kong ki la jalap ya gospel tu dapan long senran dapan baptis ki ha ka kertang ku pau khun momen sim khu da hikai ki ban sumar ya ka hukum jong Jesus Christ bat ngan long lam lak bat pi hadu ka bawai nak pertai ka mot kumno kim dai tangki apostol ki bapun baptis senrai ki pen long senran ki bai usenran kumno usenran unang ban bek suat usenran nang ban pen khia bri usenran unang ban pen baptis pi ki senran barok jong Jesus Christ ki pen long senran ki bai ni slotu bakalang iwan naka culture naka modern culture ka baong batang upastor pen baptis pinumlap aka Bible no ki senran jong Jesus Christ barok ki hikai ki bai ban le pin sawat pet hang ni Philip umdai u apostol udai u evangelist mo ki ba yalap yaktin jong blai reu Philip open baptis ya tu yunak obadan hakari Gaza kabadai ru kari siap pila syai mata to pila syai mata bata kada mata hani ka discipleship ni siwan rak biang ka Bible pen iya kitu ki video ngamdai syuk tang mga open baptis ngah hikai ki wairu pila apet kitu ki video mal abu ngah hikai ki wai bat ki wai ki lanang ban yalap gospel maki ki let pen baptis katakan ke empower ya fi te hamut ba pi dai tang iba syutrai kan bashtrai hayeng mo pitrai hayeng brio pitrai kenta ni pitrai mystery wan mot bo blai aibor pi ban yalap ya tin jong blai ni pim dan ke education pim pat nang pim pat dep leksi tangga matrik wan mot ba pi mla ban long pastor ne pim mla ban long nong yalap ne pim mla ban pen baptis bri hang no kata katho pinapet ha tin jong blai pinlap ba ki tu gi nong tong dok ha ki jong u Petrus barok ki senran ki babit batam ki bam dep ra kata ka jingpuli ka dang len re ubleu ai bor ki ni kiret giria kala dai ka por bengin shine na ka Bible ba om tang Petrus pun tes re firu pila yo pediang men sim khut la da trin mai fi pindan ka bor ban yalap ya gospel deh ta kan ke hima jong ublei kan yar lai paulak ngut mo kat kum ka census jong ka arajar khatwei jong ka mekalia ar khandai lak amot ong la si tang wei ban le yalap ne pihak menteri senran hak menteri penlong senran deh hang ta kan piru pinum ong shu tang mangangam dan ayu mo ndrei ngar wan long senran jung Jesus Christ so kumanam to ka jingkeli ka baar siapang ka jing baptis si ka dei ba balai kitu ki ba let pen baptis pengam mo kidang le gi ju ki pop mo kan mentoi you kile silik ki ju ka pop kum ju him dan kam tongan pensyai fi kan kapor kadau kalong kum ni kabaningkong kamut batang bapil alik pengam ayo jing pendim
Sengap bahaya kan ni. Kamut tang ba phila pen baptis pengam phila yo jing penem kalong ka bakala ngani thu mo ba lada ka jing pen baptis kamlong kat kum ketin jong belai ka to ka jing let pengam ru kam dan jing mut ka sulang balik niam te sengap ba ka jing pen baptis ka ba shisha ka ketin jong belai ngila puli mehna na ka kam ki apostol ar lai pra u Petrus uban bahaswai ka jing kala ka bamut. Uang tu fin kala ka bamut. Ni, tu fin kala ka bamut. Batan pen baptis fi ka sawan ka tin. Ma. Uji sukres ru ukam kran direct ka jing pen baptis. Ukuran bahasa pangkom no uang kahima jong ublai kala jan. Tu fin kala ka bamut. Bat nget ya ka gospel. Uni uyo anis nong pen baptis ru ha gospel Markus nong baningkong khat basan. Ukuran bah le thu bah wialap shoi ka jingkla ka bamut ma nang tau ku kilek kumno yong ki ha khat ka basan ko ki bad Judea da Samaria bad ki bad nagi bun ka province sang to bekiwan ki daya plano iki pop bad ula pen baptis ki kilai plano iki pop mot shua ban pen baptis pentik na ba phila nget hau Jesus Christ ba phila apply ki pop pet ka pop nei ba supla tang iwe pop hang ni ka pop kalong specific la da pila le ka pop aurea pila le ka pop film pila pet i film jaklia pidi ban la ban apply kita no apply kita basyabar ba film dei ban le ransu barang buri ka pop temut umpat kala ka bomot syapla no syabar kita kala ban long pipla hau jisu hau jisu Christ nrai ha jingdan ki sakhi bakin penduai api bakin penbe kita men simbaman na marka ketinjong blai naka sitiu jacob ka ong to ya pla para banget hi kita ki pop jong pi mendai ba pi yu pi pla para banget hi ong pi pop jong pi ka jing duai wa kala sibun pi pindala nget si shau jisu Christ pila it shau jisu Christ piran kaman pla ti pop pimla man set hal dia na duk hajutang ka badan pi ki dan bet ki lingdo ki ba snap ki pop jong ki tu ki manang pla ha te hajutang ka batmai ru pin pet ka kam ki apostol kal nong ka khat khandai khat ka ba khat khandai khat pra du ar phog lai tu bong ki tu ki balang nget ki dayawan ban pla no ita ki jingle jong ki ndai tang ba ki pla ki dayawan ban thang no ita ki jadu mentor jong ki ta komju ban tabun ki ber ki set ki pop hal de pin ngam dei ngam ong pi menculik pla pathar yu beri bomdan yu mensim jong blai nrai piak ban pla hagini ki badan yu mensim jong blai bakin be ki gi ksut ba pen lek pop pi ba pin yo lak lut de dang de hang ta kan dal pilak kala ka bomot basisha la kala ka bomot basisha kala ban long tentang ka mass confession rumah ka ba piak pla sha pi IT su blai la ya duai ka ma kombalong hang ni lai hajar ma kila kala ban la nget ya kata ketin kila pla gi pop kala dan ka bor ka jing trai men sim khut kum talapan baptis sikite kala ban long ka one to one ru nrai pila plasha pila kot jing mot pen kot pinget ya ka jing syayap jong Jesus Christ ka jing syayap bola sat khut pi da ka snam tu ya ka jing mi pat bi hap nget na du ka dok nut phap da pen da pertai kini ka jing pla ka de ban long da sintur de hang ta ana pen baptis pi pin i kum bang ibu ki video na pen baptis pi pin mi na ko mi ibu i ti pi pediam yu men sim khut pikiran di ki telit no kum ba pilai i ha ka kam ki apostol ru ha kal no ba khat khandai wang te u Petrus au Paul handau lapan baptis ki arsin no ha ka to ka wa lapan baptis ki ki khat arngot ki rang ba ha kertang jong Jesus Christ ula bu iktibat kilai yo priang men sim khoi kilai kran di telit ba thamai kilai thu lupa te wat klumar kan ni lada pisulet pengam ong ni klam da plai ki pop pisulet pengam klam da kot jingmot sisa klam langet sisa tak ada pindami yang pilang ubriu ubarem pile arsya ya pop wat am tak kata wat kini ki bela kelang bomot ki bela pediang men sim khoi ki bela ayo open baptis kam kot tang ta kata kadai tangga jing sedang fidai bandan ka disiplin banduai ka disiplin ban syak jingit ka disiplin ban puli ketinjong blai ban kiar no ni bas ni de hang ta ka jingya inti wat nga ubay lap yang ketinjong blai ngam ong bangal ajanai no taman ka singa plapop nang ta masih plai ki para banget ru lada kadan kanu bangale ka bomdai no yo ban pla ban ye duai nang ta de ni penlian ban puli ketinjong blai ngarang dan ha ka jingya inti mdai ban sushim sting habdan ka disiplin banduai te tangkat ni syua menta kini ki artli jingkeli ban repeat biang mo ba kalong kabala ban pen baptis kitu ilai hajar namar shispa arphongot kidan shimar wei kilong se arpsan not bat ngi penlong senran takadau ngi khat irani ka
mo overflowing life discipleship mo mot ka ba penlong senran ye kiwai kanang ba ni train ye pi penlong ki senran piru pin kaman kan ndai ba pisulat jing sang tu pi shongsa ka tu kanum pinum sanra haba pimle ye nam tau kures te ka ba ar kalong ba ka jing baptis ka dai ba hadien jong ka jing kala ka ba mot ndai tang ba kala mot na ka sintor na du ka donot ba ka dadan sisa ya uso pi Yohanes nang baptis wang kumno itu parisiru kimot ban wan sika jing baptis wa Yohanes u khang ni ki wang api ki khun ki siu ki psen tu manu ba pa ip ban mo ban kala ban manu ba pa ip ban kelal ni ban kala ka bongot ni rei wang tu say ya so jong ka jing kala ka bongot ka jing kala ka bongot ndai tang ka jing plan rei ka dei ka bandan sisa ya ka evidence bau Jesus Christ la tre ka jing em jong pi bau Jesus Christ la sat khut pi da ka snam jong bau Jesus Christ u la pelat lut yang di fina ka pop de hang ta kan salet sa ka jing pen baptis de hang ta kan pingat show Jesus Christ dan kamban pen ko ngu pan tengah ngat pila syai kan ni tenam taka buram jong utrai ia ro utrai ngat banganang pen mi syuk kum gini video ski jingkeli ka bangil pila ban yo ka jing syai pen da hun sisa bat nang ai tek sa kitu ki jingkeli jong fi ngin sa batai pen syai tenam taka buram jong utrai ngai shan swear sai sin pat ngada kerpat pi ba pin share gini video fin like pin subscribe ba pin hit itu notification button ru itu ba bell da hit kanang ba pin i yaki videos yang hi man bangi pen mi nam taka buram jong try ya ro itu